parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatrei jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kabakoj kababang bat kabasinyam pun hau number pranyo saunat not henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatrei pima penpoi bet ise ka jingdon jong ki briu ki badon ye ka mansim ban ay ka jingdon jing em jong ki sheki wipat ki para briu ka dei ki eke ke bag pertai kan yaro ban ubleiro undang beteng ki jing kerku kerdo lah ki kam bat ka jing im ka met ka do rengkat bat ka jing keman ha ka mansim ka kenhun ki samla ka balai lumlang ha ka wei ka kenhun ka bala tip kum ka pathfinders ka baki samla na kaleng ka rilum ka si centia ki lai long lang ka wei ka kenhun kenthei bat chenrang kentup ye ki samla bat ki bala sanru kumjo kiba jumi man la kasnem ban pensena yeng ye ki long sem kiba duk kiba jenjar bat kiba om don lat don lenti wat ban yo ye kabam kabat kena bat nay ong ye ki jingdon ni ki jakasa jakashong bat ka jakathya ka jakadam hadin san banai ka jinglum jingtip lengba ki parlok parajor banwat ya ka jingtip kabat kena halor ka wei ki long yeng ha ka sinong ertiang hari boy district kid khot jong ne ka kenhon ha ka jingilam jong ba living star lengdo tron kumu presiden kawala long ru da kejinge kersian lang jong wei pa wei bat ka wei pa kawei kad khot jong gani ka kanhon da kejinge snok tilang kilala ban pensena bat te ya ka yeng shong yeng sa ka bapaka ka balasena da ka do bilan ya ka kong rimon lin marngar ka bladon sangut ki khun ki bedang ren habai thu khana halor ka long gaman jong te ka long yeng ka ba ka pathfinders kala pensena yeng uba living star lengdo tron ulong baha kapor ka ba mau bat kid khot ka kanhon ki wan page nengkong ye kene ka long yeng la shu ban sha kum ka jing sngo breu bani e ka jing jinjar kene ka long yeng long sem ka balamat ya ki jing jinjar ki ba om nang shu bani nujor bat no kamit ka ba mau let phai salaying nang ban yo thya namar ka jing sngo sat nei ye kene ka long yeng hadin ba tip ye ka khana jong kene ka long yeng lengba ka te ka long kemi ka jing bom don jaka balla ka babiang bat ka ba om don ki wei ki bakarsan kala panlong ye ka bat ki khun jangka ban mat ru ya ka por ka ba bun sin bun wat ba ki lahap ban syuthya klembam jamit bat kala judon ru ka por ka ba ki khun ki panja ban bam henry om don ai ban ayaki ki yam bat ba ki la thait ban yam ki la shyo thya la ka yo thya klembam dei ha ka khat pra tri uno pra arhajar arpsau ka ba dei ka sngi ka ba ki khot jonga kanhun pathfinders ki la it ya ka ne ka yeng ka ba ki la la ban pensena layu i ka dur ka ba isingan jonga kong rimon lin marngar watla ka yam ha ka por ka bala IT ya ka yeng ya ka henry ka wan ka dur jong jingkermen ukun he jong ne ka long kemi udeu betip sngi bat watla pat deu bala he alasan utip la ka kam ka jam utip la ka akor ka borom bat udeu bawan nengkong ben ha ki jing pule jong watla don ye ki kot pule bat udeu wasmat ban le jing sang ka kanhun pathfinders nalor ka jing pensena ya ka yeng kala ais ngom baru ya barok ki jing don kam kum ka long yeng long sem ki tiar siat kentup ye ki pliangja ki pela ki khiu ki siang ki jingthia rangkat ki jan kup thia ki shuki ha kamra shongkai bat shibun ba ki wei kala long ka jing melong mansim bat ka jing yam jong ki pajba ka sinong ertiang habo presiden ka pathfinders uba living star lengdo tron u ai jingkren bat itu khana ye ka jing syam jong ye ka ne ka long yeng ha ka por ka bakit khot ki dang lum jing tip ya ka ne ka long yeng haswa bakin pensena ya ka yeng yaki kum ka jing borom ya ki para dekhot bat baro ki balai rap ban penlong penman ya ki ne ka yeng ka bathmai la ai song bha na ki jing ai song bha se ki dekhot ki bala seibor met bat mansim rengkat ka pisa bat ka por ka bagitrei da ka bala pen kentup ya ki jing ai song bha sia ka dor bar sinong nang ta ka wei ka long kemi ka bajuan ban jongok bat ai mansim man ka sngi ha ka por ka barang yat ki jing sina wei hybrid ubal juan ra tiar ha pakidon kam ai ka wei ka samla ka balong ka jingking ya kanhun pathfinders bat ka kong rimon lin marngar bat ki wei hagani ka sngi bala IT ya ne ka ying sha ka kong rimon lin marngar nalor ki khot jong ne ka kanhun laidon langru ki nong lam sinong ki ba kentup ya uba George Singwell nongse ubri orang ba sinong uba borte lang merchiang ubri secretary sinong uba S Warjri ubri officer pulit ka Umsning police station lembat ki wei Umat kijau habang iyo yaki kamba pilale damon siang ba pitre klem kendor wala bun ki jingen
Lei ublay bla payaki hangta Banyarap yaki way Yaki kun swet kun rang li bangku Basyam lanat ham perteng Tonang tre Lei unang ai bot Yaki kam bapa jompi Lei unang Kerkunang kerdo Yam simbas bun jompi You sacrifice on behalf of others Give your share to show you care Biduai Bublay un ai bot Jim im jong pishi lente You slap kasmi pisha klem tengkai Bapor koridor klem bendo Isya batar haki lentian Jing epiman klem Umat pimla set habayo i Sim hajing kordir Kam sim shengrang bajwat pilon Banyarap hajing siure Tonang tre Beunang aibon Yaki kam bapa jompi Lei unang Kerkunang kerdo Yam sim was pun jompi You sacrifice on behalf of others Give your share to show you care Niduai Kublay un ai bot Jing im jong pishi lente Kublay tanjing ke kujing kerdo Ya piki group pathfinder Bai nong nublay hableng pin yop diam Leya pi un suma Len sim bas mun bas ngurit jompi Donut badap jing in Tonang ya syaprang bang trei kikam Iba bhat penting klemri Tonang trei Beunang aibo Yaki kam bapa jompi Lei unang Kerkunang kerdo Yam sim bas pun jompi You sacrifice on behalf of others Give your share to show you care Niduai Kublay un ai bot Jing im jong pishi lente Ting ai ngu yêu play Teknat session ni pi Ki group jeng pathfinder Leng ba ki besi perlong Kila kulai ban Snai ya kena ke yeng ke jungi Bat Nga ai ke jingkit bok Yang ki kam ki ba pi tre Leng ba Ki kam ki ba pi Le kam ba baha ke jung pi Nrai Ngangit skam Ba ublay bastad Uilam lenti Syakmat Syaprang Haki kam ba baha ke jung pi Nga ai kublay sibut ne Yaki balawan Yalam Ki bawan lawan Yarap na benta ke yeng kesam jungi Nrai ai ngu yo blay Namlak bersiu keliang ya no ino Hendring ai ke jingkit bok keliang Ikam babha ki jongki Kublai sibun Kublai si ajar ngu Namlak siu bersiu keliang Ya no Hakene kesini Bakane ke yeng Kenlong ke yeng ke puskam Na benta ke jongi Hendring ai ngu Dei ya blai trai kenrat Unung bu unung tau Nga ai ngu ya ke sinong ke tau Kepala ai yengi Ya kene ke lenti Baka jingkit ku kerdo Na keliang ke sinong Bat Nga ai kejing kitbok keriang ika na benta ke sinong tau ke jongi menyat syakmat na benta kun kijat benriu ke jongi Habai dei baka jingkendu jongi baka yeng kesem ke jongi du idu nak sangut kini khon ke jongi idu isi khod yen i kong limon ling marngar habang le ka yeng kesem ke jongi du idon tengini khon sangut bahaya udan sposnem ter pra saw berbai balai ai isya ke jinge agi yang kesem gujungi nadu ko singi bangi kendu bat irang wa sinong kilabatai kadon ke klipman bagi ni kun
ba iya gijung i kilit school wat kakot ki kopi yang dikena idu ye thu inga wat kilat ki robal do ting habagi pan ki phun yo shu re ka basut tanat par kalong ba kini ki khu jung i kham taw ni ba he nadu uli school hadu mantau one first division ben wat tang kakot dan habat chupan ni ki perlak ban buat kinut la sai sali ai no kani ka pan isai ba ka jing duna ka yo kot ka jing kerdu kamla ban khang ni start uni hab uni baret dan ne kani ka dige ke ba tang tam ti ayo seluruh kentian ke ba uniu hanban ba do kadang kapor ba do 8 pep skon na yu te uang yala jong kemi mai nai pep skon yang amar ba uang mai nai pep skon yang amar ba asa dang lanang start nga sekersian ke para pi kini kata kawai gede kani kawai uni upai ikini para idu dang setiap lami ni yeng neri waje lami iwan janmiet uni hanman upai ikini para udu kita gitu subhai kita lagi ege hari ke pasut tenapat kalong bau ni udi kulung bat kasenong ngatai ke saki udu rang ba senong ni saki udi kulung pat ubat tips ni hadu kata kini khur ki jeng du wat hapo ka balang ru kini ki bawan sekmat nak kapor ti ka kham susi kalong pan kadon go hiksin asong ka bi du Kailam lang ini persal jonga itu khana itu yang ba don kapur wat kacar kim yo yang wat kacar yo ting la ba step demi dan shu kajar la ba step demi dan shu ngakli beli kindu kalong gumta yang ting ba ngayo bala tang sisia nak stayo tang sisia nak artayo kata gaji ngayo bala junga kalong tang arspa tengka ngan pandap kum noi kini khun ukhaw hayem umdan uni men mahedu ngakli u ong ba hatu mila jutia klambam ong la bersin mama iba mestap damiet ngim tikna shu ni shukhai gi johor kadang gowi kesian ngale hayem junga ngan mangarung ba krus krung ngale ngalap kia bamja baru sipara upentian uni men sudah nutu tersu pokarai wa ai kini andai damiet tikna shu banyo abam Gau ngada mitkan demiat bilik amna ba uang mama ngalipet UQ larau kiu tli uang atian no kani ke ke ba manga ma phi ni na pasu tho ba bali ni don hang ni bali ni wan hang ni manga ma phi play ulak kerku kedo hadu kata ni biang ngti kejan ni biang no no syadong hatu kani ke jing kerku ke bangi ni jo kan sukut no tangi lani gini kini lang ni kiwei u menyarap le kiwei kani ke perti ke bayi tanat nganga siong nga ke jingem jonga siong ngan kana daktin no way every day is a gift nama tajunga ngam tiap la na kapor uba na jong khat nga rikat bangin ngim tongin le yelam na takiwei buan na plek jingin tuai yo blei trai kana bon bon kurku yingi handrei kanno pat bangin ong ba tongin long pat jing kurku nam takiwei handrei mangi manga ma phi ki bangi don hang ni tongin long mangi pat jing kurku ke nang takiwei ban pani nuksa kalong busuk handrei tulong ka nuksa Hari tolong ke nuksa ngagayaro iki membal ting pathfinders ki ai met mesim naman taban teglem yang kita ki parodo prosnam ki jungi kin men ki para ki jungi ki ba don hakta duna kayo akot kidan duna kayo akot kadon ka ba kapor disila na pi i kini ki hon ji do akama na du kasian ka bang wan ni kong hado kani klimat kini kindat sni wan itu ijo isakti itu hikin pangwe man kasngi nasi ngala hak tu kedon kawi kami ngapek haye ngasi mulian masandur ke bangawan sini ngakupet iki tidur ngong ini sweater ini sakti di bijo bet naru bangawan kisiacien si parama ki adon samut si para kisiacien iwei ti kani ke ba nin hapusan ti sutu ma piken kini ki habret trai ni idon lagi jong ki khon ki ti ke men ki para ki persa haye sem pi ju tharai la ki khon ju pi damiet ki noi pi lai sinam gerta uni beren udon ong mei ngatkan wang mai ngatkan hau kiu dan yei dua ngasio ngai dua pigong ka kemi ha bagi khon pi kiu pi gong dua ngatkan pi am no yong ba nga ai be kin sia yam be mendala yam kila sia thia la su en gen lep nom dan ta lep nom dan dai in ban bang kening dige iki ka thang ji don ke joni kening dige iki tela danga ma pi ngidon bali ngin tingkai bali ngin dong ba ngala biang ngai di simet
kibai kiman ya da jong ti kidang buan ba ki men ki para ki jong pi ki brang im ta ki im pilawan mudura ki yin kasem jong pi ba ki khon jong pi lan ki persa ki jong pi men wiet ki thia khlam bam ki khon ki jong do kli do da fi amang thok nga ki lech school kimra awat tang ki tifin ru namar balai dan khau bercet lech thli be school ka jingkli jonga kalong ang thanga thia ak tu mi ngatip ngapoisi ngatia ayi ngaperkhat sada kini khon jong do ki lech school apa poi school pawadi ka lunch break pabai poi mam jat tifin mudur kini ke le yo kibi ki perlok jeki la sai king ke tifin la ya bam mai ipan ki ko jingi uli wi barang lai sinam gerta la su bang ba la su yi ko yo tini ga yin ka samru ko pli du ka kali ga yin ji ka bala lai tan hang mang hang la su thia si jika yong ba apor baslap ga lumi kini khon ba si jika ngatia ang ni kadi ke igi ba thang tam tigani ga igi ke bangin habat pusan ma ga jingi mu jingi ni ba don hang dia pidon ki khamat toi pidon ki skor tu asno waju syam klikti kamdei ngamamong ipi pidon kaman adu ka spa apa waju pi yak spa mesti waju pi ru wat ikam ibarit ru ublei tai kandat un ai ka ku ka do apa pile na du mesti le na du mesti pele mi kiwai le yarap le mi kiwai pin sa syam pin sa yo ikra ka hima ka besuk tam ga jingi waju pi nga tengah nomla banong ba ngan sipet la jong khamat ngala biang ngai la di kiwai kam le ni nak kalian jingi kunhun pathfinders ni ha jingi aliti jingi kendo bon ki jingi ting kadang kapur ka bangi so bangin hap ran da dian no hari play pustat upha ayano nga nga siong bai ngi di tangki atiar ko trai tada tu penan kam hi mame tu pli hi mame kilat kiliti kumang ipin mit biang gi jeng kam jingi kan kini ka jeng mansna hang ni kam dei gi jenglut ka ba khanjat kam dei ka bor ba khanjat ni arterik ni senang mansna gi gi mata khat pratrik di sembang layo panai ti sutu hang ka do kan no gi tri berba ai ni uta gini nomba kini ginong le bah jingi nomba kini perlok ki jingi ngai ro syai ke tim jong pathfinders pidon syai kini ke bersiam bu na fling jingi ngimdi ki bah ngimdi ki spa hepo hadi ki dipat ki baru spa apa spa bersiam jong ki ti ai ma pi ki badon hang ni hang ni ke jan mi ngin pe ya kan ni it pen syai ke jumut jeng perkhat ke jingi ba blei ye ni adu kan ni ni du di bele ye lam ta ki bai ngam kwa man kan bun than ge namang sutu kadi ke jingman ke bakraw yang ang bu pelong kan ni ni sila da pi kan ni ke yeng ngapti happy fin sipet na kaya hari hanga kam de kaya kani ke emotion ke jonga kani ke jingi ke jonga ngai si ogi perlok pilan peniap ya to janga he kam siam jonga pilan peniap lana yin ngan sikri ke bai ka bangala dari bol berit jonga lana ngadi ban le ngan le ben ngan le ni bol berit jonga nomor kani ke ngau pi kani ke benta nomor ngaru ila di ngong kusuan nasutu yaga cuma dar cu kimi kapa kakta yaga cuma berkat ujungi wadang menin kamian ngani tu kana jung balin ngamtip ngafas ni wi mei menin kamian ngai gadur khamat ko bai phoi phe ngasuk kemen nah ni kasingi bora singi bagaton kata jingi jungi mei mo ti kata ka diga igi ke bentah namangi sutu larangi la don ku sweat la di ngi don kana jingi shanongin phai shanongin le kaya ba ngam sutu bai kini tanang usi omor bor ngai rap iki wei di umdi ngap ngadi ngabiang ila dia ngai rap iki wei ngale iki ni kam namang sutu te la da undan ye kalong kumno kamong kumno namang ngala fin ngala sutu ila dia tigani iki benta ke bau beli tai kendal usah pendap iki baro ngasu wala ka bun na pring jingi tiktengi don ga jingi kim sutu handai to jing bah jingi kamangi di le ben minum siu keliang iki wei da basniu minum siu keliang iki da kana no benta ringin yang be kana no rim ubli tai kendal usah pendap jingi dengan tu si ko itu pian ni sibu nang ne na po sinong jung iro ngimda tua ban yak panpa ga kerteng jung iro dede da jing lam lanti ki jung i ngim ang bang iyo tangi kan kayeng andre akasin ke banggong kilawan kila sami ki marbam khaw ki wei ki marbam ti kila sama ki ariyang layeng tingi pediang semua bat menangaling jong ai urung ba senong ngakit bak kit reng nak benda jong pi kum ka kenhon le ka grum banang ni syakmat pidang yang lak jong kejat bat ublei lu undang ye don kat bat pi bat bo undang ai ka ketiga man ka ketiga dia jong u ban betin lenti ye pi kum ba unong ya pilgrim uyat hakri klau bat hakitiap lene kriat ba
Henry habau bleu don rangkat ngim juk kelon ngin nang ya saprang de naglan jonga he urung basnong ngalasna kakti kemon kadia kana duk basdang hadu bakot ki ke baduna ngayale aban penbiang dia kata lembat ki dikot jong ka step committee naglan sherman yong bangi jenjare kan ke surok ngin le kumnorong basnong mardor ni pelau ke step committee Madar ni Cina yang nak surak bagi bagi wan kumto. Ngelala man penpoi kimar kimata hak do hak ne ka jaka ban Cina yang ke yin. Te denbok bakane ka kon ka kti ki jongi ka bahing hasem ke jongi. Ba idon le se ublei ubalalam bat ubalatin nanti yi. Ba ini yo kat kane ka yin. Hak ne ka sngi ban IT yi. Bat ba in kiw yang ru hak ne ka sngi. Ban ila par kisti wat sak balang ro ban pelong jin duai hakane ke janmet la sibet hak porsan baje tengin muklet hi yo blai namar baro ngilong hi ke jingthau ke jong blai te ka burom hi bat ka burom hi nga ai ke jing khublai lang ba jong ne ka kunhun ne ka burom ban sim talang kum te nyang beret ni asiki ndai ka kam joki pat kalong ka bakrau du kan ata tengas ngau dai ublai hi ba ai ka men sim kejing iet haki bekila banyarap kumne kum baju yaram ta keleng sodong kari khasi dai tang ba ki sujiet bahayeng ne ki jiet ini kai ne ki jiet kat kum kejing idon kam joki nong song snong tingas ngo dumdan ketien tak ban ai khulai ki ding bai presiden jongi balong te nong yalam bela banyalam ni kenhon naduk bersedang haduk kang ni paun ta tenget makani jieng ke bai ki ai kalau kejing kerku i kong besim ti ni rieng nai tu smart khot jaka maka jing itna jong yang song ha jing khot ma dekat maka jikot jing khia makin yo e khon ti joki bagi hayang samro ka kenhun ki bagi tip katem ko taka pathfinder lingbai presiden jong i ba alendo tron bat ki member jong ki bana ki badon na ki jakau ki ba fer nang tai napo shillong let's say te ngasgau ban ai khublei sibun na ya pi ba pi don ya kan ka man sim ka bakrau let's say ala ban ong bal nim don su da ka wai ka kam ka bakrau bat ka bakam krau ban ya kan ka jingle jong fiki member jong kan ka pathfinders te ka kom ka jing yo jing tiep ka jing tu jong pi ba kayo ban ya lenti lingba ki spiritually kisnam let's say but pila le sibon ki kam ke bakrau ban ya rob ya kilong yeng ki bawan na kalong yeng ki ban uduna ya ka jing yo jing kot te let's say kalong ka jing kerku ka bakrau ya ka jai bneu khasi jongi ki bangi dang don kum mafi ki breu ki badon ya kan ka sim ka bakrau te ngasno ban ai khublai ru ya ka snong ratiang hang ning barung ba snong lembat ki member jong ka snong hang ne por ratiang ba ladon idon banta bat ya don kti lang ban pentelon ya kan ka kam kumbang ya i kan ka por ba kum kan ka group jong kan ka pathfinder kilayo on pendap ya kan ka yeng ka ba itnat ka yeng ka ba isongkia let's say galong ro ka jingkar khu ya ikong iban sasyamti na do man takasngi iban yo ban syong ha kan ka yeng te nakaliang ka jonga nga don ka jingkentu ya ikong iban salong trying jong kan ka yeng menta ba pin nang yai ba pin nang sumar bha ya ka le khuat kembali yo ban kren lagi bat komjuru pinang im tiap brio tiap blai ke hakne ka por ngasau ban ai man siam bat nang ai man siam ya fikum ka group joka pathfinder ba pinnum ka ramden hindai pinang ya traisa sakmat ba jai saprang ya kan kam ka jong pi bat ngin do lang ka jing do ya pi ba blai nang panyo ya pi ya kata kamet ko ba ko ba kia bat pinang ya yai trai na ka wai ka por sa ka wai ka por
pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai